Mynta nga la dep pynbiang lut, nga dep ot soh saw. Te u piat ka dohkha ruh nga dep sait khuid. Te ngan sdang ban shet noh. Umphniang ka la khuid. Ngan thap da une u piat bad u mynsiem. Nga shu shet simple. Ngan pyni une u piat haduh ba un da saw. Te ngan mix lang bad une. Bad mynsiem, bad sying, bad piat. Kaba kham kloi ka kam ka jam ruh. Bun kam palat, bun por. Kaba hap shet jingmang Khasi. Ka daw nga hap ban shu shet simple. Ngan thep noh une soh saw. Ynda nga la dep shet dohkha kylla, nga shet sa u ashar doh masi. Te sa ïa peit ïa tap shuwa. Hello guys, mynta ka sngi ngin shet namar ba i birthday i Pretty. Te ine iwei ruh i dang pynkot mynsiem ïa nga ba ngan shet kylla dohkha. Te ba don sha back camera ruh i la mut ban shet ashar utu ka doh masi. Te nga te ngan shet tang hangne. Ïa peit shibit te ngin ïa bam, i Pretty te i dang don sha ïew. Ani la da kloi ri video. Peit peit nga wan phi jur, wan phi jingbam, phi sia. Because it's my birthday. Ngi kha birthday i duh ngi. To ngin ïa leh rap lang mo, kit dang leh shong shatei tara. Mynta ngan pynkhuid noh kine ki jhur ban ïoh ïa bam shibit. Te paralok ba ïeit, nga sngewbha ban ai khublei shibun eh ïa phi ka sngi kaba kyrpang ïa nga, bad nga ai khublei shibun eh ïa phi ki nongkyrshan ba ngan lah ban kiew shaphrang ki kam ba trei lane kum ha kane ka jingïa ba nga ak. Bad nga ai khublei shibun eh ba phi la support lang ïa ka channel jong i Fimi, bad i ruh in nang ïa kiew shaphrang. Te ngam don ei ei ïa phi paralok ban ai khublei, tang ka jingai khublei uba na jrong, uba la ri la sumar, uba la pynbuh ka met kaba koit kaba khiah ïa phi. Khublei shibun ïa phi baroh. Bad sa ïa peit bha ba ngi la leh mo. Thank you. Eh, ïa noh ïa shoot noh. Oh, nang ïa shet. Oh, birthday ni mo. Happy birthday, Thank you. My dear dirty pretty. Te mynta ka jingtah ka la ih. Ngan shet noh sa u dai. Ngan ym lah ban pyni lut ka jingshet namar ba bun kam. Te ngan sdang ban shet noh ïa u ashar doh masi. Ngan hap pyndonkam ïa kine, u rynsun, u sying, nangta ka doh masi kaba nga la dep phon, te ka la jam ha. Te to paralok ngan sdang ban shet noh. Te mynta ka umphniang ka la khluit, ngan thep noh ïa une u sying bad u rynsun. Ngan sdie ïa une u rynsun bad u sying ha ban da saw. Hadien kata ngan sa khar shuwa. Te mynta peit u la saw bha. Ngan khat noh ïa une. Te ngan sdie noh ïa ka doh. Te peit mynta la dep khat ïa une u sying bad rynsun. U la tyrkhong bha. Te ngan sdie noh ïa ka doh masi. Ha kajuh ka umphniang kaba nga sdie ïa u rynsun. Nga la sdie ïa ka doh masi. Mynta ka doh ka la long, peit. Ka la tyrkhong bha ka doh. Ka la long kum u rynsun u sying ba nga sdie mynne. Te mynta ngan thep noh une u rynsun u sying ba nga la dep sdie mynne. Biang noh sa kyndung. Te une u red chilli, Ajinomoto. Ngan thep noh une sa kyndap. Namar un kham sat shuh shuh. Te mynta ngan mix noh hangne, ngan ai mluh khyndiat. Namar por ba phon nga la ai mluh khyndiat ka doh, te mynta ngan ai sa tang khyndiat. Ing noh. Shet sa tang kumba 5 minit ïa. Namar u la dry palat, tang ban pynshoh ïa une. Te mynta uni Asha Doh Masi u la long ready ban bam. Hi paralok. Te paralok nga sngew ban ai khublei shibun ïa phi ki nongkyrshan, khamtam eh ha kum kane ka sngi kaba mynta, ka long ka sngi kaba kham kyrpang ïa nga, ka sngi kha jong nga. Te nga ruh ngam lah ban pynkhreh ei ei, hynrei nga shu kwah ban ai tang ka ja bad kiba aklang hangne, bad khamtam eh i Femi, iba don shatei, iba dang ring ka video. Te nga ai ka burom lane nga ai nguh khamtam eh ïa U Blei ba na jrong uba la pynïoh kum kane ka sngi kaba kham kyrpang ïa nga, bad khamtam eh kiba ïa peit ïa kyrshan lang, ba phi ruh phin ïoh ka met kaba koit kaba khiah, bad i nongshna film, bad kum ki paralok jong nga kiba ïa aklang. Te ym don ei tang kine ki ktien kiba khyndiat. Nga ngeit ba phi kyrshan skhem, bad U Blei ruh un don lang ryngkat bad phi, bad ha kum kane ka sngi kaba mynta. Khublei shibun. Te shuwa ba ngin ïa bam, ngin ïa ban pyndem jingduwai. Te ngin duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, nga ainguh ko Trai ha kane ka step kaba mynta, kaba me la ïoh ban pynïoh ïa nga kum kane ka sngi, ka sngi kaba kham kyrpang. Bad ngam don ei ei ko Trai ban ai ha me, hynrei tang ka jingainguh ka jong nga hangne, wat la ka jingkhot jong nga i long tang iba rit. Hynrei nga ainguh ba nga ruh nga nang kiew shaphrang ha kaba me la ai ka buit ka bor ïa nga, ki jingkren, ki jingleit, ki jingwan, jingtrei jingktah. Bad ha kum kane ka sngi kaba mynta me la ai ruh ka snem kaba thymmai ïa nga ba ngan long thymmai, ka jingim thymmai. Bad ka snem kaba khuid, ka snem kaba kmen ïa nga. Bad ki paralok jong nga hi ruh, bad kiba ha ïing ha sem jong nga khamtam eh, nga ngeit skhem ba kin ïoh ka met kaba koit kaba khiah. Bad kum ki nongkyrshan nga ngeit skhem ba kin ïoh ka met kaba koit kaba khiah. U Blei un ïadon lang ryngkat bad phi baroh. Ha ka kyrteng Jisu Khrist, amen. Te mynta ngin ïa ban ïa bam noh. Te ki jingbam ruh ba khyndiat. U dohkha kylla, shet kylla, ne u Asha Doh Masi, bad ki jhur, bad ki umshit. Happy birthday, Pretty. Ngi la ïa bam bang mynta. Thank you. Happy birthday, Pretty. Thank you. Ka dohkha kylla ruh ngi la ïa bam. Nangta, ui ni. Tini, I love. Tini. Ïa bam special sngi dei. Oi. Ta, ngin ïa bam noh namar ba. Sa katno pat ngin ïa kyntu shuh ïa Pretty. Namar ba ïa la hap thai shnong. Happy birthday, Pretty. Nga te nga bam na pdeng still. Thank you. God bless you. Thank you. So enjoy bha mo. Okay. Nga lei, wi te nga leit shong dukan ïa Mawlong shipang shipang hap kan pynkhreh kali. Phi tip paralok, ngi ngi ïoh ring video tang da miet da miet namar balei ngi dei ki briew kiba ngi bylla. Kaba ngim lah por ban ring mynsngi. Kaba sngew ei mo paralok, lada dei ma kane ba miet ruh, da miet ruh. Long ka dei ka sap hi ba u ai Blei. Ka nga lei te sap dang rit khun. Ka kin. Nga shu leh tang ban shu ïoh i por ba mulu mala. Ban ba leh khnang ruh ngam ju don por. Nga ruh nga leit bylla, nga trei kam ïing. Katba lap eh ka por, U Blei ruh u tip skhem ïa ki kam kiba ngi trei man ka sngi. Sa khamtam wat la i jingtrei jong ngi lane i ni short film ba ngi act ruh i long tang iba rit, hynrei ngi skhem ba phi ruh paralok ïa kyrshan lem. Bad kum ini i Fimi ba dei i ba shna kane ka film, i ruh i hap ban bylla namar ngi ki briew ngi im na ka bylla. Wat la ngi riewspah ne ngi duk ruh dei ka bylla kaban pynim ïa ngi. Bad khamtam U Blei u la ai ka met kaba koit kaba khiah. Bad i nongshut kane ka film ruh, hashwa ban shoot ka film i hap shait jingbam kynsi shuwa. Ka daw. Tangba lei lei re ki kam baroh ki dei na U Blei ba stad ba la buh u la ai ïa ngi. Ba bynta. Ba bynta khamtam eh ba u la ai ka met kaba koit kaba khiah ïa ngi. Wat la ngi don jngai sha ïing sha sem ruh. La kdang. Da bam kdang mo paralok. Te la bam, te bam kdang. Bam haban dan. La ïaid shuh. Ashpa ba. Khamtam i mom. Bad ine i. Da phi. Da phi. Ba jai jai. Ba bhabriew. Phi. Te ki nongpeit ruh dang kdang ban peit. La kwah kren sa comedy. Te ki nongpeit ruh dang kdang ban peit. Kan ngai khap biang. Kan ngai hap biang. Bam bum. Bam bum ka sel bam bum. Bam bum ram am sure bam bum. To me. Ka shah copyright. Ka leh apa? Happy birthday. Happy birthday. Oh, ya, ya, wan hit ten leh be. Jinjang man. Cakap tak kalaya be. Nga kwah mynne style ïa ka sngi, sa shah reels ruh khat. Mynjrong te style. Shapoh ba. Kam juti ruh me phong. Slipper shuwa phong, sa ka juti leit te ni ïoh na ei. Nang birthday ruh ba pasar kira na ban ba. Te kata ka sini ba kuman tele. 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 Tele la chura ban bam ruh. Tele. Ya tele tele. Ngamut ong. Te pala ka. Akan style na ba le style te. Nga la thu dia phi. Nga ong nga tu sngi ong wat ong la te pala jong nga la te ni kine la best ha jing accident tang ba kaba kumik eh flop eh ka eh kata ka thu ti ong. Hi baby. This is my beautiful boy. Beautiful. This is. Yes, he is my beautiful boy. This is hana. Kane ka mut, kane ka beautiful boy. Kane ka beautiful boy. Kane ka beautiful boy. Beautiful, ong ade i handsome boy. He is my handsome boy, son. Son. Moon. Sa shad sa biang kumne. Da peit jing action peit sa ka ki kala me sa ka ksem ruh. Ani mai. Ani. Ini dah puri ini di pernah. Betul betul. Hana. Dei na ksem ong ka jingkhe, da peit da ïa leh san, da peit sa ka jingkhe kum ka ksem ong. Aba rkhe so. Oi, ne dei ba ïa bam heh hynrei te ki bru la dep. Ani jingnang pynrkhe ngam tasi. Ni ba la lat mang dei ne. Bam standard ka. Na, okay, standard rkhe kum ka ksem. Te paralok ngam tang la dep peit kine sia ba la lad. Ba la tambang ba la lad. Pat hi da la ba pa ong la lad. Ni di sa sa rong bam kdang. Da bam kdang pat ong ban bam kdang. Ba la lad. Ba la lad. Wat shu ei mo paralok ba ngi dei tang ki nongbylla, ngi hap bylla hi. Te kum ki paralok jong nga hi ruh bad i ni i ba shna ka film. Te khamtam eh ngi ïoh ban shooting tang janmiet por ba ngi wan bylla. Kat ban sdang shooting ma ngi te la miet namar da wan na jingbylla ruh ngi hap trei sa ka miet. Te nga shu ei paralok namar ba ine i short video jong ngi ruh dang duna bha, hynrei ngi skhem tang ha phi hi ba lah ban kyrshan bad tang ïa phi hi ngi ai ka burom ba phi la peit, phi la comments, phi la like, phi la share. Khamtam eh kato kaba phi ïa peit. Peit kato kaba phi ïa share lang iwei iwei bad wat la ine i short film jong ngi hooid ngi act tang hapoh ïing. Ngim ïoh ban act sha phyllaw lane shaei shaei kiba itynnad. Hynrei ha kawei ka sngi ngin sa ïoh hi ban act, ngin sa pyllait hi ka por. Khamtam eh ba kum ka jingainguh kyrpang eh ïa phi paralok ba U Blei ruh un ïai don lem bad ryngkat bad phi. Bad ha kum kane ka sngi kaba mynta khublei shibun, khublei shi hajar nguh eh ïa phi paralok. Nga lei ngam don kyntien eh eh ban ai ïa phi namar nga long ka briew kaba bieit. To lei lei re namar nga shu kwah ban pynkmen mo ïa phi namar nga ruh nga kmen namar ka dei ka sngi kaba kham kyrpang, ka sngi kaba kmen tam ïa nga. U Blei ruh u la ri la kdup ïa ngi. Kine ki sngi kiba mynta, ha kum kane ka sngi bad ki sngi kiban sa wan kaei kaban sa jia, hynrei ngi skhem tang ha U Blei. U Blei hi uban pynïaid ïa ka jingim ka jong ngi ha kaba ngi ïaid ngi ïeng, ha ka jingtrei jingktah ka jong ngi. Khamtam u la kdup ïa ngi da ki slang kti kiba don bor jong U Blei, u la kner ïa ngi, u la buhrieh ïa ngi na kine kiei kiei jong ka pyrthei. Te paralok ngi ainguh tang ha ka kyrteng jong U Blei, khamtam eh ïa phi paralok kiba ïa peit lang. Bad ngam don ei ban ai ïa phi. Te tang kine paralok, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Te mynta ngi ïa dep bam, ngin ïa pynkhuid noh shuwa bad ngin sa enjoy. Te paralok baroh mynta ngi ïa dep pynkhuid, ngi ïa dep bam, sa tang ka jingai khublei ba ngin ïoh ban thiah suk lang baroh bad ïa phi khamtam eh paralok kiba peit, kiba ïa kyrshan lang, to phi ruh phin ïoh ban ïa thiah suk kane ka miet kaba mynta ba ngi ruh lashai ngi hap ban leit trei. Khublei shibun.